Ubah perstun tinsong sembut mitrang ba ka jala megalia ulo ong bai ka kai pot jing toket halo ka daw ki bai lam sa ka chicha sia diap unong yelam berim ka channel si ubah cheers to feel thank you on sara ka yeng do bar tho ain ka jala kuman chikudo bah ka step khalai trip na lar arja huai ki pulit klesa diap yo te no yelam berim ka channel si na ka jing thmu khan rai ka yeng jong u ha kan tamasa na ka daw bi klapan pau boloi khun persa iki da ka tari da ka ba ong ba ki pai ba ki dawa wala pan pau ba sisien bla thung ya ka inquiry commission hap ban ra swai ka phat hayeng dorbar report pi kadon arbenta ya kan neka ya kan neka inquiry commission ngopi kadon ke proses kebakaan juga kadon ba menta ba pitsuong ngin ai ngin make it public ngima naman ngaban le so apo ka house ngap le apo ka assembly kata ka dek inquiry commission ki demand kan ki ba tenai ngong pi ngap pendep ya ke bagi dai ban le berkata kalau kat kum ka guidelines jong ka commission kalau mesti berhitung ya ke inquiry commission kamu ngihap banli kalau take kum ka CAG report hap banli po house then it will be made public.